Kublai pipra sayisen hakane ka video jonga ka ba mata kesnge te hato pi tip na amba kawi ka Gmail hato la na amban shna r lane lightly ya ka YouTube channel Tang Kawei ka Gmail ka jubab hangne kalong ho oi phila ban shna r lane lightly ki YouTube channel Tang Kawei ka Gmail ka jongpi te sape jadu buku jong ka ka video ngan sapani pi ka to katne ka rukom shna hak bi de ka wei ka Gmail but artli ki YouTube channel te lada pidang spoi thamai hakane ka YouTube channel ka jonga ka bakartang nadong shadanga ka pa pi sumba sa subscribe ya kane ka channel ka jonga te lada kane ka video ka jonga kana jingrap na ka batta ka jongpi te ba sobha sa click like ya kane ka video but saya bu haki WhatsApp status ka jongpi khnang ba ki wei ru ki YouTuber ki ba ki perlok ki jongpi kin tip kin so thu hak bide shapang ka topic jong kane ka video phim don kam ya ka computer la ne ka laptop ban shna ka wei ka Gmail artli ki YouTube channel phim don kam tang da ka mobile phone ka jongpi ru philala ban shna ya kane ka YouTube channel artli ki YouTube channel but kawi ka Gmail te sape jadu buko jong kane ka video khnang ba pinyo jingmatoy lamba da kane ka video ka jonga tengarungan pen iye phi hak bide ba ka rukom shna ya ki artli ki YouTube channel but kawi ka Gmail lamba da ka mobile phone ni ka jonga nga supani tangya ka screen record jong ka mobile phone ka jonga te sape ba ya kane ka screen khnang ba phim nom bakla ban click ha a but kumno kumne kumta te kai ka baning kong ka ba pi hapan le kalong ba pin hapan pli ya o Google Chrome mu jong phi la ne o Google la ne o browser no u ba phi pandan kam ban wat jtb pang ka Google mo te phila ban click ya ta but nang ta hapo ka search bar jong ka to ka video ka jong phi sa tho youtube.com te nga tho hang ne youtube.com enda pela dep tho youtube.com mo te sa search ya kane ka youtube.com hang ne te nama ba nga kham slow ka network menta te nga try kan sawan hi o kalawan te enda kalawan kane ka interface kane mo pi e da ka tho desktop site kamut ka biang ka mobile ka jong fil da kam dan kamut sa tho sa click to box ba dan hang to harum desktop site sa tick ka to ka desktop site te enda pela dep click desktop site hang to pat pi hang te harut jong kate ka mobile ka jong pi udon uwe u logo jong ka wei ka YouTube channel ka jong pi ka ba pila dap ban shna man shwa mo te pi o logo la ne ka dur jong pi la ne yo le se pim padan mo te sa click ya ka to ka dur profile jong ka to ka Gmail jong ka to ka YouTube channel ka jong pi tenda pila dap click hang to pat pi hang ne harum ba ki tho setting jong ka to ka video mo te sa click ya ka to ka setting jong ka to ka YouTube channel ka jong but nang ta enda pila dap click ya auto setting jong ka to ka YouTube channel ka jong pi yang te hapdang badan ute u logo jong ka YouTube channel ka barim ka jong phi mo te da phi zoom khandiat da ka mobile jong phi da phi zoom khandiat mo hapdang phi ka te ka ba ki tho create a new channel te phi yang te ba ki tho create a new channel hang to nang ta channel status and features e ka to nama ka tu ka option ka badeng kong ka de ka option ki jong ka channel features jong ka YouTube channel jong phi ka to ka barim te hang te harum pat ki bi tho create a new channel but how arum pat kabalai view advanced setting katakan yala me phi direct shaka YouTube channel setting ka jong phi te phi hap and click ya kate we talk create a new channel tenda pela dap create dep click ya kate ka create a new channel phi yang ne ba ki tho you'll appear mo tang te ka set a profile ka pi ing to pedang bagi tho ka phi haban bu ya ka dur profile jong ka YouTube channel ka jong pi da pi zoom hang to pi zoom out pi zoom in hang to how you'll appear ta kamat pi haban bu ya ka profile picture jong pi ba ka dur jong pi ka ba kham thias pi de ban bu na ne uno ujai logo ba pi kwa ban bu ya ka to ka YouTube channel ka ba thamai ka jong pi te nda pali hang te ba ki tho select a picture hang te mo te sa select ya ka te ka ba ki tho select a picture enda kala ya ka to ka ne nama nga kham slow mo pi ang ne ka yala me pi ya ka te ka kete ki dur ki bala ai da ka YouTube mo ka no ka ba pi kwa ban select te pi kwa ban jit da ka te la ne ka kham
biang ya phi ba pin bu da ka profile lane da ka dur jong phi lane da logo jong kata ka YouTube channel ka ba thamai ka jong phi then da pila dap click hang to namar ba kane ka interfere jong kane ka mobile phone ka jong phi kala long ha ka dur jong ka computer te kimnom tho re gallery mo te hang te ha jong phi from computer hang te ha hang te hajrong te option ka ba r te hang te pi drag a photo here lane select a picture kamot pi haban click select a picture te end up la click select a picture ka ha room ka yalami pi shaka phone gallery ka jongpi te hang ne pi haban jit ya kanu u logo jongpi lane ya ka dur ka jongpi te end up la shoot tek ya ka to ka dur ka jongpi kan sa upload ya ka to ka profile picture jongpi te end up la dap handin ka to kan ne porpat kan sa pe haban crop la ne ban zoom in zoom out kan no ban adjust ya ka to ka profile picture ka jong phi mo te phila ban bu ha kanu ka dur ka ba phi kwa ban bu ya ka te ka logo jong ka te ka YouTube channel ka jong phi tenda phila dap adjust ayeng to te sa click save ang to te kala yalam be ki phi direct hang to ta hadin ka tapat anda kala dap ya ka to ka dur jong ka to ka logo ka jong phi hang to te pe harum phi i hang te ba ki tho nim kata ka mot ka kerteng jong ka YouTube channel ka jong phi kumno ka kerteng YouTube channel ka jong phi kata ngam nang ban ong ye phi ka e phi bu da u e kla white la ne phi bu da u klur kari la ne phi la ban bu da u klur mo keu e kata ka shong kat kum ka kerteng jong ka YouTube channel ka jong phi te phi la ban bu phi ya ka da ka no ka kerteng jong ka YouTube channel ka jong phi tengah hang ne ngala decide ban bu ya ka ne ka kerteng YouTube channel ka thamai ka jonga ka banga ai kerteng high 5 kasi tenda pila da jit ya kata ka kerteng jong ka YouTube channel ka jong phi mo te hang ne harum handle pi yang te hashtag high 5 kasi kamot da dei ba pi comment ya ka video jong no kata kamot kala pau da kate ka kerteng high 5 kasi jong ka enda pila like comment ha ka video jong ki prolog channel ne jong ki bro tenda pila da bang to kala tik ute handle hang te harum te pi yang tu kata kamot tang kop toy kala dap tenda beli dap ang tu nadong shadong kini lightly ki step hang ne harum bi create channel kata kamot tang kop ta lakot ka YouTube channel ka jong phi kala don lupa hapo ke YouTube tenda pili hang tu te profile junga empat lut rementa nomor ba sawan hadian ka to kana po lele ya kata ya api tenda bila ka YouTube channel ka jong phi kala don kom to henry ki video ki jong phi kim paton e kom ta mo te phila ban check apo ka YouTube studio ka jong phi da ka ba check hang to ka YouTube studio ka jong phi kan yalam ya phi shaka YouTube studio ka jong phi tenda pila po ya ke YouTube studio ka jong phi te phi haban select ya ka to ka email jong ka to ka YouTube channel ke jong phi ki ba pila create artly te sa select ya ka to ka email ka jong phi nama banga bun ki channel hang ne mo te ngam sa blurry phi kanang ba pimyo i re te sa select ya ka to ka Gmail ka ba phi don ka ba pila don lupa ka way ka YouTube channel tenda pila da click ya ka to ka Gmail ka jong phi pat sa click ya ka te ka email ute logo jong phi obadan hang te harum tenda pila da click hang to pat ka way ka YouTube ka way ka Gmail ngam nam i ya ka Gmail ka jonga mo ngan shu pen i ya ka YouTube channel ka jonga pi yang dai ka khobor jing pen pau ka te ka way ka channel jonga ka ba mensua but hang te harum kala don sa ka te ka high 5 kasi ka new YouTube channel ka jonga ta hang ne ngam paton ki video ai hang to nama ba da pi select ya ka te ka YouTube channel ka ba thamai ka ba pi dang shu shna menta hi mo te nda pila da create sa select ya ka to pi view ka top view hang te 0 watch time 00 te ki YouTube channel ki haban pandap ya ka 6000 ngot ki subscriber but ka watch time 1000 ka watch time tapi haban pandap ya kita khanang bagi YouTube channel ke jong phi kan sa yo ban monetize pin sa yo ban kamai pisa lamba da ka jingshna video jong phi hapo ke YouTube tetap gumne ka video jonga hakane ka sngi tenga kerman scam ba kane ka video jonga mu kan ayarap kan ajingram na ka banta jong phi kito ke badang perkhat kito ke badang plan ba hato tangkapui ke Gmail ngadon hato kala na menshna artli ki YouTube channel ane lightly hak video ba kata kane ka video ngalapan i na ka bata ka jong phi kito ke ba tang perkhat lane dang mudur hak video ba ka komshna ya ka way ka Gmail
artli ki YouTube channel. Te tangkom ne kala posha buku jong kene ka video ka pamenta ka sing comments kam bakane ka video jong akan ajingrap bajing mentai na ka benta ka jong pishimet telada kan ajingrap na ka benta jong pishimet samba saya share ya kene ka video ka jong sabu ha ki WhatsApp status ka jong pilane ha Instagram jong pilane ha Facebook kat ka ba pikwa te tangkom tai te insput kana ya kene ka video te tada da bungin sudo ha ki bepat ki video ki betangwan kublai shibun